Sa wepat u virus temai u balapen sir berketaru ia kibabun kibreu po keri China kamtam yiki kena ya balatip kumu HMPV ne u human metapneumovirus kitulong kubor kiletu bala lapru ya arngut ki kena kibalayo ya kanega jingpang ha Bengaluru hapo India. Wei udai kulung badang prabanai badang syukot ya hospital bar wepat udai kulung badang laibnai ibalami na hospital kini ki kulung kini ki baningkong hapo India kibalayo ya kena jingpang HMPV. Menta kari China kadang yakun benlai gajing sepriang bat keta lingba kena jingpang katkum ki jingtho ki social media la ongru babun jai ki keng jingpang kentup ya ke kelam influenza A HMPV mycoplasma pneumonia bat covid khat kendai kidang sepriang hapo China kato kani ki video bat ki jingtho ki social media ki peni ba ki hospital ki dapda ki nongpang ki bayale persya ya ki jingpang ring bat penyiar sim ka HMPV kabala itu ningkong ausnam arhajar iwei kediga jingpang kabakta ya kal ka penmi ikidak kum ka jingpang kelam kalapan keta iki breu habaro kirta handiki kena red ki bahapo sansnam kerta ki rangba ki belak khamsan bat kito ki badan ka bormet ka batulot ki khamdan ha ka jingma ka tanat ka koi ka khia kila yetu ba kidak kisin jong ka jingpang HMPV kilong ka jingsma ka jingshit ka jingsma shintur shitom baring bat penyiar mensim bat jingpang snido kilong kato gani kidak jong ka HMPV kini kidak kisin kiju pau hadin lai hadu hendru sngi bala syakta haune uknyang jingpang ka HMPV kala ru ban pensepriang leng ba ka jingye kendu bat kibreu ka jingta ik jaka bala jaklia ka jingsma ka jingya kublai kti kini kilong kato gani ki bala ban pensepriang yaune uknyang jingpang lada kidak kisin kinangjur ulak banyo ik jingpang snido ka bajur ka jingsma bat ki jingstom ban ring penyiar mensim hakum kini kikhap ka longru ka bakongsan manwat jingerap mardor na ki doktor ka HMPV ka jupmi ye kidak ki baidei ba ka jingpang kriat handai don ki breu ki bala ban pangjur bha kito ki bayo ye ka jingpang HMPV ha ka sin ka baningkong ki khamla banyo ya ka jingpang ka bajur bha kidak kisin ki khamjam lada yo sakawai pat ka jingpang HMPV la ru banyada raw ne knyang jingpang da ka basai kti da ka sabon bat omduna ka arpho second la nepenan kam da ka sekti ka ba padan pnyang tap ya ka sintur haba senria deng ye kimas bat kiar na ka jingi kendo bat ki bapang kiaru na ki bakta ya ki khmat ki sintur da ki kti ki bampat sai kini kilong ka to ka ne kilat jingida yaw ne knyang jingpang HMPV